lang. Ainguh ïa U Trai sa shisien ha kane ka por ïa ka jingpynïoh ka jong U Blei, kane ka por kaba kordor kaba ngi ïakynduh biang kumne sa shisien ha kane ka miet ba ngin ïoh ban ïa duwai lang bad phi ki khun ka jong U Blei. Ha kane ka por hangno hangno ba phi don, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka ktien ka jong U Blei lane sha kane ka jingduwai ha kane ka por kaba mynta. Te nga ainguh ïa ka jingpynïoh ka jong U Blei ïa kane ka lad, kane ka kabu ïa ngi kaba ngin don sa shisien ha kane ka por kumne kaba ngi long ba ngin ïoh ban ïa duwai lang. Sa shisien nga khot sngewbha ïa phi, ba nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki longkmie, ki longkpa, ki samla, kynthei bad shynrang haduh ki hep barit baroh. Namar don ki longïing kiba ïa peit lang shi family, shi ïing shi sem. Ba ki ju phone, ba ki ju ïathuh ïa ngi, ba ki ong ba ngi ju ïakynduh bad phi shi ïing shi sem, shi khun shi kti ha ka sngi Palei, ka sngi Basaw kum kane ka por. Te nga pdiang ïa phi lang baroh ha kane ka por kaba mynta ba ngin ïoh ban ïa duwai. Hooid, don bun na pdeng jong phi kane ka por, phi don la ki jong ki khun ki kti ki jong phi ba ka dei ruh ka por ban thoh exam. Te ring ngan ong ïa phi, wat la katta ruh khyndiat ngin ïa shah bad nga, ngan ym shim ïa ka por, nga sngewthuh. Ngin ym shim ïa ka por, nga kwah ba ngin ïa duwai kane ka por. Lada don ki khun ki kti ki jong phi ruh kumjuh kiba donkam ïa ka jingduwai ba ngin sa ïa duwai kane ka por, ngeit ba U Blei un ïoh ban kyrkhu, ngeit ba U Blei un ïoh ban ai bor ïa ki ruh kumjuh. Te ha kane ka miet kaba mynta, sa shisien nga pdiang ïa phi sha kane ka por jong ka jingïaduwai lang. Kumba ngi la buh khnang ba ngin ïoh ban ïa duwai lang na bynta kito kiba donkam ïa ka jingduwai bad ka jingïasyllok na ka ktien kaba im ka jong U Blei. Hooid, na ka por sha ka por ngi ju wan sha U Trai lyngba ka jingduwai, lyngba ka ktien ka jong U Blei. Te ha kane ka miet kaba mynta ruh kumjuh ngin ïaleh kumta ba ngin ïoh ban ïa duwai, ngin ïoh ban pyntip sha U Trai ïa ki mat jingduwai bad ïa ki jingdonkam ki jong phi. Iwei pa iwei ki khun ka jong U Blei, kynthei bad shynrang, ki longkmie ki longkpa, bad ngi da sngewnguh shisha ïa U Blei. Blei jong ngi long Blei bakhraw, Blei ba don bor. Blei jong ngi u ïohsngew ha kaba ngi duwai. Namar u ong ba nga sngew ïa ka jingduwai. Ong kumne, to khot kyrpad ïa nga ki sngi jong ka jingjynjar, te ngan phai ktien ïa phi bad phin ïoh leit ban pyndon burom ïa nga, ong U Trai. Shisha ha ki sngi jong ka jingjynjar, ha ki sngi jong ka jingpang, jong ka jingshitom phi don, ha kum kata ka por phi khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai ba ngin ïohi shisha U Blei u ïohsngew. Bad U Blei u pynkhiah ïa ki jingpang, U Blei u pyllait bad U Blei u kyrkhu. Ngi sngewnguh palat ïa ka jingbha ka jong U Blei. Blei jong ngi dei Blei babha. Blei jong ngi long U Blei bakhraw bor. Blei jong ngi long u dei u juh mynnin, u dei u juh mynta, u dei u juh lashai ka sngi. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ki khun ka jong U Blei, hangno phi don ha kane ka por, phi la ïoh mad ïa ki jingkyrkhu ka jong U Trai lane ki jingpynkhiah ka jong U Trai. Nga tip don bun na pdeng jong phi kiba U Blei u la leh isynei ïa phi, U Blei u la pynkhiah ïa phi na ka jingpang, U Blei u la pynkhiah ïa phi na kano kano ka jingïakynduh ka jingïashem ha ka jingim ka jong phi. Nga tip ïa kane namar don bun kiba wan ban ai ka jingsngewnguh sha U Trai, ba ki la pyntip lang sha ngi ruh ba ngin ïoh ban ai lang ka jingsngewnguh sha U Trai ïa kaei kaba U Blei u la pynkhiah na ka jingpang, na ka jingteh, na ka jingkhum. Sngewnguh shisha ïa U Blei. Blei jong ngi long Blei ki kam bah. Ngan ong ïa phi kumba nga ju ong na ka por sha ka por, ha kaba phi wan ha khmat ka jong U Blei, wan da ka jingngeit, wan da ka jingsngewrit, wan da kaba pynrit ha khmat ka jong U Blei, bad ba U Blei un pynkhiah, bad ba U Blei un pyllait. Kata ka dei ka jingkwah ka jong U Blei ïa ngi ki khun ka jong u. Namar teng teng haba ngi wan sha U Blei, ngi wan da ka dei ka dohnud ka bym pyndem, ka dohnud ka bym pynrit, ka dohnud ka bym khlem la aiti sha U Trai em, ngi khlem ïoh diang ei ei ruh em. Ka Baibl ka ong phi pan, te phim ïoh diang, namar balei? Phi pan bym dei. Ka dei na kane ka daw don shibun ngi la ïa duwai la bun sien ïa u lehse phi khlem la ïoh khiah. Sngewsih ka don da kata ka dohnud ba ngi khlem la wan da ka jingngeit, ngi khlem la wan da kaba ngi aiti sha U Trai da ka dohnud baroh, da ka mynsiem baroh. Lane teng teng phi la wan da kata ka dohnud, phi la pynrit, hynrei phi khlem pat ïoh ïa ka jubab, nga ong ïa phi, ïai ap. Blei un ai ïa ki jubab ki jong phi baroh. U Blei jong ngi u long U Blei uba lah. U Blei jong ngi u long U Blei uba don bor baroh. Te kane ka por kaba mynta ngin ïa leit sha ka ktien ka jong U Blei kum kaban long ka nongrim ïa ngi ha kane ka por. Shuwa ba ngin leit sha U Blei ha ka jingïaduwai, ngin ïa leit sha ka ktien ka jong U Blei khnang ba kan long ka nongrim kaba skhem ïa ngi, ba ngin ïeng halor kane ka nongrim kaba skhem ka ktien ka jong U Trai. Namar ngan ong ïa phi sa shisien, ka ktien ka jong U Blei ka pynkhiah. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkhiah ïa phi. Ki khun ki jong U Blei, haba ka ktien ka jong U Blei ka rung ha ka jingim ka jong phi, kan pynkhiah nyngkong ïa ka mynsiem ka jong phi, ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi. Hadien ba ka pynkhiah nangta, ka pynkhiah complete baroh khoit ïa ka jingim ka jong phi. Donkam tang ba phin ïaineh bad U Trai, phin pynrit ïalade sha U Blei ha kane ka miet kaba mynta. Te sa shisien ha kane ka por nga shim ïa kane ka lad, kane ka kabu, shuwa ba ngan leit sha ka ktien ka jong U Blei. Ngan shim kane ka lad, kane ka kabu, ba ngan wan sha phi ban pyntip biang sa shisien sha phi ïa kane ka jingpynbna na ka GSM Official 2020. Na kane ka channel ka jong ngi kaba man ka por, GSM. Ngi wan ban pyntip ban khot sngewbha ïa phi sa shisien. Ngi la pynkhreh mynta ïa kane ka jingïaseng ïalap kaba ngin pynlong ha ka 78 tarik jong une u bnai December. Hangtai ha Rambrai. Kaba dei beit ha Ïew Rambrai, ka don ka madan hangto hapoh Ïew Rambrai, ngin pynlong ïa kane ka jingïaseng ïalap ha kane ka jaka. Te nga kyrpad ïa phi ki khun ki jong U Blei, naduh ki longkmie ki longkpa ki samla, phi don ki khun ki kti lane ki bahaïing ki basem jong phi, lane ki paralok ki parajor jong phi, kiba pang kiba shitom, kiba duk kiba thngan, kiba shem jynjar ha ka jingim, bad kito kiba shah teh shah khum ha kino kino ki jingteh jingkhum ha ka jingim. Bad ba phi kwah ïa ka jingpyllait luid ha ka mynsiem ka jong phi, nga khot sngewbha ïa phi wan sha kane ka jingïaseng kaba ngi la pynbeit khnang. Bad ba ngi ngeit skhem kane ka program jong ka jingïaseng ïalap hangtai kan da long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi. Wan da ka jingngeit. Lada phi long kaba lah, phin lah ban wan naduh ka sngi, naduh ka 7 tarik kaba ngi sdang ha ka por janmiet, ha ka por 5 baje ngi don ka sdang ïa ka jingïaseng ïalap hangtai. Hynrei ka sngi U Blei, naduh ka por 10 shiteng kawei ka jingïaseng, bad ka jingïaseng kaba arsien ka long ha ka por 2 baje. Ngi khot sngewbha ïa phi baroh ki paralok ba phin wan sha kane ka jingïaseng bad ba ngi ngeit skhem kaba U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Khot wer ki paralok ka jong phi wan ban mad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. Bad ha ka mynsngi, ha ka sngi Saitjaiñ, ha ka por mynsngi, ka por 1 baje mynsngi, ngin plie ïa ka Prayer Counseling Center hangtai ha Ïew Rambrai hangtai. Bad nga dang ngeit skhem kane ka jingplie kane ka Prayer Counseling Center hangtai kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa kane ka dong, ïa kane ka thaiñ. Ba kin ïoh ban ïa duwai, ba kin ïoh ban ïohsngew ïa ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. Te ngi da khot sngewbha ïa phi baroh ki paralok sha kane kaba ngin pynlong ha kane ka 75 tarik jong u bnai December. Wan ban mad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. Blei un kyrkhu ïa phi kane ka por hangno hangno ba phi don. Blei jong ka jingpynkhiah un don ban pyllait ïa phi, un don ban pynkhiah ïa ka mynsiem bad ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Ïa kane ka por kaba mynta ngin ïa leit noh khyndiat sha ka ktien ka jong U Blei, bad ïa kata ngin sa ïa leit ban ïa duwai ïa kine ki mat jingduwai, bad ngin ïa duwai na ka bynta jong phi baroh ki paralok kiba donkam ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. Te ngan ong ïa phi shisien, ïa shah bad nga sha ka ktien ka jong U Blei ba ngi ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Nga la kren ïa kane ka ktien ka jong U Trai la lai taïew mynta shaphang ka jingpynkhiah. Ka jingpynkhiah Blei. Nga la kren ïa kane ka jingpynkhiah Blei. Ki khun jong U Blei, kumba la ong ïa phi na ka por sha por, nga kren ïa ka jingpynkhiah ka jong U Blei. Haba ong pynkhiah, kan khlem da thew eh tang ïa ka jingpynkhiah tang ïa kata ka jingpang. Hynrei kan don ka jingpynkhiah ïa ka jingmut, ka jingpyrkhat, ka jingpynkhiah ïa ka mynsiem, ka jingpynkhiah ïa ka ïing ka sem, ka jingpynkhiah ïa ka pop, ka jingpynkhiah ïa ka ri ka jaitbynriew, ka jingpynkhiah ïa ki briew. Kata ka dei ka khubor shaphang ka jingpynkhiah Blei. Bad nga kwah ba phin ïa shah bad nga ha kane ka por ba ngin ïa leit sha kane ka ktien ka jong U Blei nga ngeit ba kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei, kaba ngi ïohsngew ba ngi sngap ïa ka ktien ka jong U Trai. Te hangno hangno ba phi don, ngeit U Blei un kyrkhu. Ngi la ïakren la arsien ïa ka introduction shaphang ka jingpynkhiah Blei. Blei jong ngi u dei Blei uba pynkhiah, u la phah ïa ka ktien bad u pynkhiah. Nga ong ïa phi, Blei u phah ïa ka ktien bad u pynkhiah. Ka ktien ka jong U Blei ka la wan, kane ka ktien ka jong U Blei ka la wan bad ka pynkhiah ïa u briew. Ngan ong ïa phi sa shisien, lada ka ktien ka jong U Blei ka rung ha u briew lane ka briew, ka pynkhiah ïa uta u briew lane ïa kata ka briew. Te na kane ka daw ngan ong ïa phi, ngin ïaishah ba ngin ïoh ban ïakren. Kan long kum ka kynja jinghikai ïa phi ba phin sngewthuh ba ïeit jong U Blei. Namar nga tip don na pdeng jong phi kiba donkam ïa ka jingpynkhiah ka met, don kiba donkam ïa pynkhiah ka mynsiem, don kiba donkam ïa ka jingpynkhiah ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, don ruh kiba donkam ïa ka jingpynkhiah ïa ka ïing ka sem, ïa ka bylla ka sngi, ka trei ka ktah, ka kamai ka kajih, ki khun ki kti, kumta ter ter, ha la ha la ki jingïakynduh, ki jingïashem, ha la ha la ki jingdonkam. Te nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ïaishah sha ka ktien ka jong U Blei, bad ba ka ktien ka jong U Blei kan pynkhiah phar ïa phi ha kane ka miet kaba mynta. Hangno hangno ba phi don, nga kwah to ngin ïa plie Baibl. Haba phi shah shkor ïa kane ka jinghikai, nga ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi. Lada phi don ha ïing ha sem, nga kwah ban phin plie ka Baibl ka jong phi, katba nga nang pule na kane ka jaka, ba nga ngeit Blei un kyrkhu ïa phi ruh kumjuh ha kane ka jaka kaba phi don, ba phi sngap, ba phi peit ïa kane ka program jong ka jingduwai ha kane ka miet kaba mynta. Ka jingpynkhiah Blei. Ka jingpynkhiah Blei. Nga kwah ban kren hangne ïa ka point kaba nyngkong, kaba ngan kren shaphang ka jingpynkhiah Blei. Ka point kaba nyngkong kaba nga kwah ban kren hangne ka long ba ka jingpynkhiah, U Blei u pynkhiah ïa la ki jong ki briew. U Blei un pynkhiah ïa la ki jong ki briew. Ngi sngewthuh ha kaba ngi ong ïa la ki jong ki briew. Ki riewkhmat, ki briew ki jong U Blei, ka kren ba ïa ki Israel, ka kren ïa ki Jiw. Kine ki Israel ki dei ki riewkhmat kiba U Blei u la jied khnang ïa ki. La ka long ba ki dei ki briew kiba tlot, haba phi peit ha ka jinglong ka jingim ka jong ki, ban ïa compare bad kiwei pat ki ri, ka jingkhlaiñ, ka jingksah, ka jingjrong, ka jingheh, ka jingnang ka jingtip. Hynrei ngan ong ïa phi, U Blei u jied khnang ïa kata kaei kaei ka bym long kumba ka da long, khnang ba ka doh kan ym ïoh leh sarong, ong ka Baibl. U jied ïa kaei kaei ka bym long kumba ka da long. Phin peit na ka ktien ka jong U Blei, na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 4, dkhot kaba 17, ka kren ïa kata kaba U Blei u jied ïa u Abraham. Ngan ong ïa phi khyndiat shaphang kata ka jingjied ka jong U Blei ïa kaei kaei ka bym long. Blei u jied nyngkong ïa u Abraham. Ngi tip u Abraham u dei u khun ka jong une u Tera. U Tera u dei nangtai na Ur Khaldi nangtai. Nangtai na Ur Khaldi. Bad la tip ba une u Tera u dei uta u nongshna blei thaw. U nongshna blei thaw, u nongkhaïi blei thaw. Hangtai ha Ur, ha Khaldi hangtai. Bad haba u kpa u dei u nongshna blei thaw, ngi tip thikna ba u khun ruh u ïalong lang bad u kpa. Kine ki dei ki nongshna blei thaw. Nai ong shuh tang ki nongmane blei thaw mo, nongshna. Te u nongshna u kham tip palat ban ïa uto u nongmane. Ngan ong ïa phi, uba shna ïa kane ka mobile jong nga u kham tip palat ban ïa nga uba pyndonkam ïa ka. Te u Abraham bad u kpa jong u ki dei ki nongshna blei thaw, ki tip palat ïa ka jinglong jong uta u blei thaw. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha kata ka por kaba U Blei u khot noh ïa une u nongshna blei thaw, ïa u Abraham ban mih noh na kata ka jaka ban leit sha kawei pat ka jaka kaba um da tip haei u leit ruh. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi na kata kaei kaei ka bym long kumba ka da long. U Blei u khot ïa uta u briew na ka jingmane blei thaw, na u nongshna blei thaw, sha uta u Jiw uba nyngkong, na ka jinglong Jentil ka jong u, sha kata ka jinglong Jiw kaba kynja mynsiem. Dei naduh nangne kaba U Blei u la khot ïa u bad u la pynlong ka jaitbynriew kaba khraw. kiba mih na ka syngkai ka jong u Abraham. Namar ngan ong ïa phi, ïa u Abraham u la kular ïa ki jingkular kiba khraw bha ba un sa leh na ka syngkai ka jong u Abraham. Bad shisha ki khun ki ksiew ki Israel baroh khoit ki mih na ka syngkai ka jong u Abraham ter nangta. Ka dei ka family line na u Abraham. Kata ka dei ka jinghikai ka ktien ka jong U Blei ko ki khun ka jong U Blei kane ka por. Tang ka dang ïa phi kane ka por. U Blei u la jied khnang ïa u Abraham bad na ka syngkai jong u la mih u Isaak kumta ter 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 ter. La mih ter kumto haduh ka poi ha u Jakob, Jakob bad ki khun ki kti ka jong u baroh khoit. Ta ka daw ki dei ki Israel kiba U Blei u la jied, kita ki dei ki briew ki jong U Blei bad U Blei u ïadei bha bad ki na ka por sha ka por, u ïadei bha bad kine ki Israel. Phi kynmaw ha kaba ki don kano kano ka nemsniew ha kano kano ka jaka kaba shong kine ki Israel, haba kine ki Israel ki duwai na bynta ka nemsniew, U Blei u ïohsngew bad U Blei u wan pynkhiah ïa kata. Bad haba ki shong mraw hangno hangno ruh, ha kaba ki khun Israel ki kang ki duwai ki wan phai sha U Blei, U Blei u ïohsngew ïa ka jingduwai jong ki khun Israel namar ki dei ki briew ki jong U Blei. Kumba nga la ong ïa phi ha katai kawei ka taïew nga la kren ha kaba ki khun Israel ki la shong mraw hangtai ha ka ri Egypt 430 snem, ha kato ka por ki khun Israel ki kang ki duwai ha U Blei, U Blei u ïohsngew bad U Blei u pynkhiah, bad ym tang kata U Blei u pyllait noh ïa ki na ka kti ka jong u Pharaoh. Te mynta hangne ngan ong ïa phi, ngan wallam ïa phi sa shisien pat ïa ka jingpynkhiah ka jong U Blei ïa la ki jong ki briew ki Israel. Mynta U Blei u la pynïoh bynta ïa ki khun Israel sha ka ri Kanaan. Namar kaba U Blei u ong ïa u Moses ban wallam ïa ki khun Israel na ka kti ka jong u Pharaoh, na ka ri Egypt, ïalam ïa ki sha ka ri Kanaan. Te hynrei namar ka jingeh ryndang jong kine ki khun Israel, ki shym la kohnguh ïa u Moses, ki la pynbitar ruh ïa u Moses, la bun sien bun wat kan pynlong ïa u Moses haduh ba u dom u bitar, u sngew dom u sngew bitar. Naduh nangta U Blei ruh u la thut ïa u Moses namar balei? Ba pynbitar ki khun Israel ïa u Moses. Ka pynlong kaba u Moses u khlem ïoh ban cross sha ka ri Kanaan. U shu ïalam hangtai ha Moab, Ammon hangtai, Ammonite, Moab hangtai ha shiliang jong ka wah Jordan. Bad nangto U Blei u ong ba u Moses u dei ban ïap noh, bad ha ka jaka ka jong u Moses u dei ban mih noh da uwei pat u nongïalam, uta u dei Joshua. U la shimti kum u nongïalam nangtai na shiliang bad u ïalam ïa ki sha ka ri Kanaan. Bad u Joshua u la jop lut ïa kine ki nongshun kiba don ha ka ri Kanaan baroh, bad u la pynïoh bynta ïa kine ki 12 jait ki khun jong u Jakob ïa kane ka ri Kanaan baroh. U la phiah beit kumba U Blei u la hikai, bad U Blei u la bthah ïa u, bad u la pynïoh bynta. To, te kumta shi kumta kine ki khun Israel mynta ki la shong, ki la sah sha ka ri Kanaan. Kaei kaba nga kwah ban pyni hangne ka long ka jingpynkhiah jong U Blei ïa la ki jong ki briew. Mynta ki khun Israel ki la don ha ka ri Kanaan bad ki la sdang ban ïa compromise, ban shakri bad ban mane ïa ki blei thaw, ki blei khyllah, bad ki la sdang ban phai dien noh na ka jingngeit, bad ki la sdang ban ïa compromise noh bad kitai kiwei pat ki jaitbynriew nangtai. Phi kynmaw kawei ka ktien, ngan leit khyndiat kan ïarap shibun ïa phi. Ha ka por kaba U Blei u ai ïa ka ri Kanaan, u da bthah shai ïa ki khun Israel ba ong ba ym dei ban pynim ban pynsah ïa ki jaitbynriew ne kiwei pat ki jaitbynriew. Haba phi la poi ka ri Kanaan phi pynïap beit baroh khoit. Namar lada phin pynsah phin pynim, khatduh ki la nang bun, nang bun, nang bun, kin kylla long pynban kum ki shah kiba thar ïa ka jingim ka jong phi. Phi i ha ka jingkwah ka jong U Blei, haba u ai ka ri Kanaan, U Blei u la bthah ïa ki ban dei ban pynïap lut, ym dei ban ïateh jutang bad no bad no, ym dei ban isynei ïano ïano bad briew bad mrad bad mreng, baroh dei ban pynïap beit, dei ban ïoh kynti beit ki khun Israel. Hynrei ki khun Israel ki khlem la kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki leh kumno? Ki da ïohi kita kiba bhabriew bhabriew, ki ri. Ki da ïohi kita ki masi kiba sngaid kiba sngaid, ki ri. Nangta kumta ter ter ka jingleh jong kine ki Israel, U Blei u sngewsih bha. Bad U Blei u la ong ba kine hi lashai ki sa kylla long nongshun ïa phi. Ynda katba nang mih ki snem ki la nang bun, ki la nang bun, ki la nang roi, kin kylla long ki nongïaleh pyrshah. Hynrei ki khun Israel em, ngi shu tong ki nongthoh dieng, ki nongtong um jong ngi. Hynrei U Blei u ong em, khatduh ki sa kylla long ki nongïaleh pyrshah ïa phi. Bad haba ki kim ngeit ïa U Blei, shisha kumba ong U Blei, ki la mih biang, ki la heh biang, ka la long pynban ka jaitbynriew kaba la heh kaba khraw, bad ki kylla long ruh ki nongïaleh pyrshah mynta ïa ki khun Israel. Bad ynda kine ki jaitbynriew, kine ki nongwei, ki Jentil, ki la leh kumno, ki la heh, ki la khraw, ki la kylla long ki nongïaleh pyrshah ïa ki Israel. Bad ka pynlong ruh ba kine ki nongwei ki la jop mynta, ki la influence pynban da ma ki ïa kine ki Israel. Ki la jop, ki la roi pynban kine ki nongshun. Ki la roi pynban kine ki nongshun ban ïa kine ki Israel. Bad ka pynlong ïa ki ba kine ki nongshun ki la influence, ki la synshar kylla ïa ki khun Israel. Bad ki la pynlong pynban ïa ki khun Israel ba kin leh pop, ba kin phai noh na ki hukum ki jong U Blei. U Blei u ong wat nym mane blei thaw, wat nym ai kurim lane pynshong kurim khleh hangne hangtai ïa kiwei pat ki jaitbynriew. Kata ka dei ka ktien kaba U Blei u ong, hynrei pat de kim lah teh lakam kine ki khun Israel. Ki la ïa compromise lang noh, ki la ïa khleh pyrthei lang noh, ki la ïa bud lang noh, ki la ïa mane lang noh. To, nga ngeit phi la sngewthuh kumta, ngan pule mynta ka dei ka ktien ka jong U Trai. Kumba nga la ong ïa phi naduh mynne, plie ïa ka Baibl jong phi, kan ïarap shibun ïa ka jingim ka jong phi. Ngin ïa pule na ka kitab jong Isaiah, ka lynnong kaba 30, ka dkhot kaba 26. Nangta ngin ïa pule na ka kitab jong u Jeremiah, ka lynnong kaba 20, ka lynnong kaba 8, dkhot kaba 22. To ngin ïa pule na ka kitab Jeremiah, Isaiah, ka lynnong kaba 30, ka dkhot kaba 26, kaba ong kine ki ktien kiba nga kwah ba ngan pule ïa phi. Ka jingshai u bnai ruh kan long kum ka jingshai ka sngi, bad ka jingshai ka sngi kan long hynñiew shah kat ka jingshai ki hynñiew ki sngi. Ha kata ka sngi ba U Trai un spaiñ ïa ka jingmong u paidlang jong u, bad un pynkhiah, bad u pynkhiah ïa ka jingshoh bad ka jingmynsaw jong ki. Kane ka dei ka ktien kaba U Blei u kynmaw biang ïa kine ki khun Israel. To ngan ong ïa phi kane ka por, ki khun Israel ki la phai dien na U Blei, kumba ong ïa phi mynne. Ha ka jaka ba kin mane ïa U Blei Jehobah, ki la ïa compromise noh ban mane ïa ki blei khyllah aïu ri jong ka pyrthei, ki jingsngewbha kiba bun jait ba la shah influence noh ha kine kiwei pat ki jaitbynriew ki bym dei ki Jiw, ki bym dei ki Israel. Ngan ong ïa phi, lait na ki Israel ïa ki la khot ki Jentil. Te dei ban sngewthuh ïa kata kawei. Ki la shah influence noh bad ki la ïalam ïa ki ban mane blei thaw noh. Ki khun Israel ki la ïa mane blei thaw, ki la phet noh na U Blei, ki la kynriang noh na U Blei. Bad haba ki la phet na U Blei, ka wan ki jingpang, ka wan ki jingduk, wan ki jingeh, wan ki jingïaleh ba bun jait bun rukom. Ngan ong shai kdar ïa phi ki khun ka jong U Blei, ïa phi kiba la shem ïa U Trai bad kiba la sheptieng ïa U Trai, lada phin phet na ka kti ka jong U Trai, phin ym don jingsuk. Phi mut bad phin leh kum kito kiwei ki paralok ki jong phi, ban phin kren kumto, kumba kren pathar kitai ki paralok jong phi lane ki bahaïing basem jong phi kiba pat pdiang ïa U Trai. Puh la ka puh, kren la ka kren, ki ktien sih ki ktien sang, thok ka shukor. I kumba da kren ma ki kam lei lei. Ha ka bam pashat, ha ka dih ka bam, kat ba tuk ba ta bam beit. Ngan ong ïa phi, lada phin leh ma phi kumta, ngan ong ka dohnud jong phi kan sa pdang. Ka jingïatiplem kan sa trei bad ïa phi. Namar phi la ïapher bad kitai. Phi dei ban sngewthuh ïa kane kawei. Phi la ïapher bad kitai. Namar kitai ki bym pat mad ïa U Trai em, ki lah ban leh katba mon. Hynrei phi ba la mad ba shem ïa U Trai, phim lah shuh ban im kumba im kitai kiwei. Te kine ki khun Israel ki dei kiba shakri ïa U Blei, te mynta pat de ki la im kumba im kitai ki briew ki bym pat shakri ïa U Trai. Haba ki la phet na ka kti ka jong U Trai, ym don shuh mano mano ban ker ban sumar ïa ki, te ka daw ka wan ka jingpang, ka wan ka jingduk, ka wan ka jingthngan. Shamram ki shamshah, ki mad ki jingsngewsih, ki mad ki jingkthang ba bun jait ha ka jingim ka jong ki. Bad ha kum kata ka por ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, U Blei u kynmaw ïa ki khun Israel, namar kine ki khun Israel ki wan phai sha U Blei. da ka jingkylla kaba mut ki wan phai biang sha U Blei, ki pan map biang sha U Blei. Ba ong Blei to map biang ïa ki pop kaei kaba ngi la leh ïa me. Bad ba U Blei jong ngi u long U Blei uba dap da ka jingïeit bad da ka jingisynei shisha. U Blei u ïohsngew ïa ka jingkang bad ïa ka jingduwai ka jong ki. Te ka daw kane ka ktien kaba nga la pule ïa phi mynne, te ka jingshai jong U Trai kan mih biang ïa kine ki briew ki jong u kiba la jngai na U Trai, kiba la don noh ïa ka jingtim, kiba la don noh ïa ka jingpang, kiba la don noh shibun ki jingïashem, ki jingïakynduh, ïa ki jingim. U Blei u ong ngan pynkhiah ïa ka jingmong ki briew jong nga. Ki Israel mynta ki la mong bha ha ka met, ha ka mynsiem, ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka jingim ka jong ki, ki la mong bha. Bad ba U Blei u ïohsngew biang ïa ki bad u pynkhiah biang ïa ki. Tang U Blei uba pynkhiah ïa la ki jong ki briew. Shuh shuh nga kwah ba ngin ïa peit shuh shuh na ka kitab jong u Jeremiah. Ka kitab jong u Jeremiah ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 22, 8:22 kaba ong kumne. Ym don dawai ha Gilead, ym don doktor hangta. Balei te bym shym la pynbha pat ïa ka jingkhiah jong ka khun ki briew jong nga? Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai. Nga kwah ban pyni ïa phi khyndiat hangne. Balei ba U Blei u kren ïa kine ki ktien? Hato ym don dawai ha Gilead? Ki briew ha Gilead ki dei ki briew kiba nang, kiba tip, kiba stad bha. Ki briew kiba, ngan ong kumno, kiba stad bha. Bad ki doktor kiba pawnam ha ka por jong ka Baibl, ki doktor kiba pawnam ki don ha kane ka shnong Gilead hangne. Bun ki briew ki leit mareh beit. La long kumba mynta ïa lehse ki nong Meghalaya baroh ki leit beit sha Vellore kumta ter ter. Oh, da don jingpang shatai beit, sha her beit shatai. Ïa lehse ka long kumta ha kato ka por jong ka Baibl. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka jingeh ka long haba kine ki nong Israel ki leit wad dawai hangtai ha Gilead ruh kin khlem ïoh khiah te phi. Kat kata ka jingpawnam ki nongai dawai, ki nongsumar hangtai, hynrei ki khlem ïoh khiah kine ki khun Israel. Kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, namar ka daw ba ki jngai na U Blei. Haba phi jngai na U Blei, lada ka kti ka jong U Blei kam don, lada phi leit sah haei haei ruh kan ym myntoi. Ngan ong ïa phi sa shisien. Lada leit uto u paralok jong phi lane ki bahaïing basem jong phi kiba pat kylla kaba mut ka ïadei ïa ki. Hynrei lada phi leit shim dawai ma phi ha kata ka jaka ba shim dawai, uta u paralok ne ka paralok ne bahaïing basem jong phi kam ïadei ïa phi. Ngan ong ïa phi sa shisien, phi la ïapher ma phi bad kitai. Te dei ban sngewthuh bha ïa kine ki khun ki jong U Blei. Phi donkam ïa ka kti ka jong U Trai. Phi donkam ban kylli shuwa na U Trai. Phi donkam ban wad shuwa ïa ka khmat ka jong U Blei. Kiwei ki jaitbynriew ha kata ka jaka ki leit wad dawai hangtai Gilead ki ïoh khiah. Hynrei ki khun Israel balei kim ïoh khiah? Ki donkam ïa U Blei, ma balei ki la jngai na U Blei. Ki la phet na U Blei. Ka kti ka jong U Blei ka khlem don ha kata ka jaka. Haba ki dih ma ki ki dawai la long kumba dih um. Ka khlem don effect ei ei ruh em, ka khlem don change ei ei ruh em ha ka jingim ka jong ki. Namar balei? Ba ki la jngai na U Blei. Ta ka daw nga ong ïa phi, namar ba ki la phet na U Blei, ki la phai dien na U Blei. To ngan pyni khyndiat, ngin ïa peit na ka lynnong kaba 7. Ngin ïa peit ka lynnong kaba 7 ma. Na kane ka Jeremiah lynnong kaba 7 dkhot kaba 31. Bad nga ngeit ka long ka jingkyrkhu kaba khraw, kane ka ktien ka jong U Blei khyndiat. Ha kaba ngan pyni ïa phi kane ka por, peit. Ngin ïa pule. Jeremiah lynnong kaba 7 dkhot kaba 31, kaba sngewbang ba phin shah shkor, kaba ong kumne. Bad ki la tei ïa ki jaka ba jrong jong ka Topheth, kaba don ha them u khun u Hinnom, ïa ka ban thang ïa la ki khun shynrang bad khun kynthei ha ka ding, ïa ka ban ngam shem la hukum ma nga, lymne kam ju la jia ha ka dohnud jong nga. Peit, hato katne ka jingleh jong ki khun Israel phi? Ka jingïa compromise phi, ka jingïakhleh. U Blei naduh ba u ai ka hukum ïa ki khun Israel, U Blei u la ong ban ym dei ban kñia ïa ki khun, wat nym kñia ïa ki khun. Ym dei ban kñia ïa ki khun, dei phi sngewthuh ne em? Ot pynïap ïa ki khun, ïa phi ta kñia. Namar ta ka don pynïasuk, namar balei nga ong phi ha ka Old Testament ne em? ki kñia pynïasuk ïa ka pop, ïa ka pop jong u lane jong ka da u mrad, da u masi, da u blang, da ka lyngdkhur, da ka paro, kumta. U Blei u ong wat nym kñia da ki khun, wat nym kñia da ki briew, namar kam long. Hynrei kiba leh ïa kine kiba ju kñia, ai jingkñia, kane ka Topheth ka dei ka jaka jong ka jingkñia jong kine ki nong Ammonite. Kine ki nong Ammonite ki don ïa uta u blei Molek. Ki don ïa une u blei Molek, une u blei Molek u dei blei thaw. Bad ki leh kumno kine ki Ammonite hangtai em, kine ki nong Ammon hangtai em, ki leh kumno? Lada don kano kano lehse man ka por ki shim ïa ki khun kynthei ki jong ki, khun shynrang ki jong ki, ki leh kumno, ki leit kñia, ki leit ot pynïap ïa ki khun jong ki ha une u blei Amolek bad ban kñia. Bad ki ïaid pyllun ïa kata ka duwan hangtai bad ki da kñia ïa ki khun kynthei, ki khun shynrang ki jong ki. U Blei ki khun Israel u la maham ba ym dei ban leh. Hynrei kawei kaba phylla kaba ngi ïohi na kane ka ktien ka jong U Trai. Kumno kine ki khun Israel pat ki leit bud ïa kata ka jinghikai sha kine ki nongmane blei thaw. Ki leit bud ïa kata ka jinghikai sha ka jingmane jong kine ki nongmane blei thaw. Kine ki khun Israel ki ïatei ïa kata ka jaka hangtai bad ki leit kñia ïa ki khun ki jong ki. Haduh katta U Blei u ong, ïa kaei kaba nga khlem la ong, ka khlem don ha ka dohnud jong nga ruh kum kata, ong U Blei. Hynrei kine ki khun Israel ki la leh nangnud, ki la leh stad bha. Ka la long ka jingijli ha kaba palat shakhmat ka jong U Blei. Ka long ka jingijli hakhmat ka jong U Blei. Dei na kane ka daw ba U Blei u shoh ïa ki khun Israel namar balei? Ba ki leh ïa kane ka jingphai dien, ïa kane ka pop kaba khraw bad ba ki ïa compromise sha kiwei pat. Nga da ong ïa phi sa shisien ba ïeit jong U Blei ban phin sngewthuh ïa kane ka ktien ka jong U Blei kane ka por. Haba phi la shakri ïa U Trai, haba phi long ki Khristan, ba phi ong ba nga la shakri ïa U Trai la katno katno snem, hynrei lada phi dang leh kumba leh kitai kiwei, nga da ong ïa phi ka long ka jingijli hakhmat ka jong U Blei bad ki jingkñia, ki jingïainguh, ki jingduwai, ki jingïaseng ki jong phi ruh. Lada phi dang leh ïa ka jingleh jong kitai ki nongmane blei thaw, lada phi dang ïa compromise, pynïasyriem ïa lade, ki ju ong ki briew, ni ka jinglong briew sa leh kumno? Ni ka jinglong briew. Ngan ong ïa phi, lada phi don ïa kata ka jinglong, kylla noh ka. Kylla noh, pdiang noh ïa U Trai. Te phin ym dei shuh ka jinglong briew, Trai un synshar noh ïa phi. Phin ym dei ban ïa pynkhleh lang. Utai u bam kwai, ju te phi ruh phi bam kwai. Utai u dih duma, phi ruh phin dih duma. Utai u tuh, phi ruh phi tuh. Utai u thok, phi ruh phi thok. Kam dei ba ïeit jong U Blei ban ïa compromise kumta. Haba phi dei ki khun jong U Blei, phai sha U Trai, shaniah, ngeit ha U Blei da ka dohnud baroh bad da ka mynsiem baroh, U Blei te un pynkhiah ïa phi. Peit kine ki khun Israel ki leh ïa kane ka pop, dei na kane ka daw haba ki leit sha khlieh ban leit wad dawai, leit wad jingpynkhiah, ki khlem ïoh. Ka daw, U Blei u sngewsih ïa ki, ïa kaei kaba ki la leh, ïa kane ka pop. Phi i, khun jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Don na pdeng jong phi, ïoh lehse phi compromise ïa ka jingim ka jong phi. Da bad ka pyrthei phi leh pyrthei, da bad U Blei phi leh kum ki riewblei, nga ong ïa phi ka long ka jingijli hakhmat ka jong U Blei. Kumba ong mano re mano, baroh shi taïew naduh sngi nyngkong haduh sngi Saitjaiñ te, bad ka pyrthei hai hai. Khlem ju duwai, khlem ju pule Baibl, khlem ju kynmaw ïa U Trai ruh, la shu ïa khleh piat, ïa khleh pyrthei, ïa rkhie jaw jeh hangto, ïa bam, ïa dih, ïa kren ki ktien, kine kumne da kumtai. Hynrei Sunday ban sdang ban leit ban shim bynta ban duwai ban wad ïa khmat jong U Blei, ngan ong phi ka long ka jingijli khmat ka jong U Blei. Donkam ïa ka jingkylla kaba shisha. Haba phi la kylla, phai beit sha U Blei. Haba phi phai sha U Blei da ka dohnud baroh, Blei un pynkhiah ïa phi. Blei un pyllait ïa phi. Ka long lehnoh kine ki nong Israel ki leit wad dawai hangtai ha khlieh, ki khlem ïoh jingphiah namar balei? Blei u sngewsih ïa ki. Ka kti jong U Blei kan ym don hangtai. Namar barabor nga ong phi sa shisien, ki ju ïa long beit kumne, lada don ba pang ba shitom, don kano kano ka jingpang, ki ïathuh khana pateng ïoh beit. Oh, phi leit shim dawai noh ha uta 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 em, nga leit hangto em, mar syn leit hangto, mar syn dih kumta nga la khiah. Te da leit uto uwei ka khlem ïadei. Ïathuh khana pateng pateng pateng, kata ka khlem ïadei, ngan ong ïa phi. Phi ïapher. Ki khun ka jong U Blei, ka donkam tang ba phin phai sha U Blei, pynrit kylla kaba mut, Blei un pynkhiah, bad U Blei un thaw thymmai ïa ka jingim ka jong phi. Trai un kyrkhu ïa phi, ngan sa pynpeng ïa kane ka jinghikai, ba ka ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi. Hangno ba phi don ha kane ka por, peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ko ki khun jong U Blei, wat nym ïalehkai ïa la ka jong ka jingim. Peit bha, shakri bha ïa lade, aiti bha ïa lade. Blei un don ryngkat bad phi, un ai bor ïa phi. Wat nym ïa khleh pyrthei, wat nym ïa khleh piat. Balei nga ju ong kata ka ktien khleh piat? Sngewthuh, haba nga ong khleh piat ka mut ïa khleh. Phi tip ïa ka jinglong ka jong u piat. Phi da khleh dohsniang ruh piat donkam, khleh. Phi da shet tyrso ruh piat donkam. Phi da khleh dohsniang ruh, ruh donkam. Baroh piat don beit, man ki jaka don piat beit, ngan ong ïa phi. Lada phi leh kumta, ngan ong ïa phi kam ju long. Bad ngan ong ïa phi kawei ka ktien ka jinglong ka jong u piat. Haba phi shet phi khleh bad u piat, ka la dei ka jingbam ban phin bam beit shisien bam mynta ka sngi hi. Phin ih haduh lashai dang long ba wei suma u piat, men ym sngewbang. Kata ka dei ka jinglong. Ki briew kiba ïa khleh piat kin ym myntoi ha ka jingim. Kin ym myntoi, U Blei u long ka jingijli ba khmat jong U Blei. Phi dei ki khun jong U Blei, shakri bha ïa U Trai. Aiti bha ïa lade sha U Blei. Blei un kyrkhu ïa phi kane ka por, ha kane ka miet, to ngin ïa duwai. Ha kane ka por, nga ngeit kan long ka jingkyrkhu kane ka ktien ka jong U Trai. Kaba nga la pyni ïa kata ka jingpynkhiah Blei. Blei un pynkhiah ïa phi. Haba U Blei u pyrkhat ïa la ki jong ki briew, bad u pynkhiah ïa ki, un pynkhiah ïa phi kumjuh. Blei un pyllait ïa phi kumjuh. Tang kawei nga la pyni ïa phi ki nuksa jong ki khun Israel, nga kwah ban ong phi phai sha U Blei da ka jingkylla kaba mut te un pynkhiah ïa ka jingim ka jong phi. Blei un kyrkhu ïa phi kane ka por. To ngin ïa lang sha U Blei ka jingïaduwai, bad ba U Blei un ai bor ïa phi. Hangno ba phi don, ba phi shah shkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei, Blei un pyllait luid phar ïa phi, Blei un pynkhiah phar ïa ka jingim ka jong phi. To ngin ïa duwai lang kane ka por na kane ka ktien ka jong U Blei. Hangno hangno ba phi don, to ngin ïa duwai. Trai Jisu, nga wan sha me Blei kane ka por da ka kyrteng ka jong U Jisu, uba na Nasareth. Me long U Blei u Abraham, Isaak, u Jakob. Me long U Blei jong u Moses, me long U Blei, oh, me long U Blei jong u Joshua, me long U Blei jong u Samuel, me long U Blei jong u David, me long U Blei jong u Elijah, u Elisha, Blei ba don bor Trai. Me long U Blei jong nga, ba nga ngeit, ba nga shaniah ha me Blei jong u Trai. Trai, nga kren ïa kane ka ktien ka jong me ko Trai shaphang ka jingpynkhiah Blei, ba me don jingmut ban pynkhiah ïa la ki jong ki briew jong me ki Israel. Pynban ïa kine ki khun jong me ko Trai kiba peit bad kiba sngap ko Trai ïa kane ka program ha kane ka miet ko Trai. Nga dang ngeit skhem kan don ka deliverance, kan don ko Trai ka jingpynkhiah, kan don ko Trai ka jingpyrem Blei ka jong me ko Trai, nga dang ki khun ka jong me Blei. Trai, ha kane ka miet baroh kawei Blei jong Trai, kan don ka jingpynkhiah ïa ka jingphai dien jong Trai. Kan don ka jingpynkhiah ïa kano kano ka jingim ka jong ki kaba ki im, kaba man la ka sngi Blei. Nga wan sha me Trai bad nga aiti noh sha me ïa kine ki khun jong me ko Pa bakor. Ha kane ka miet hi Trai kan don ka jingpyllait, ha kane ka miet hi Trai kan don ka jingpynkhiah, ha kane ka miet hi kan don ka jingpyllait luid bad ka snam ka jong me ko Trai. Ai nguh ïa me Jisu bakor Trai. Me long U Blei ki kam ba, me long U Blei ka jingpynkhiah, me long U Blei jong ka jingpyllait, me long U Blei jong ka jingpyrem Blei. Nga aiti noh Trai ki baroh sha me Blei. Ba la tap ba la sait ka snam ka jong U Jisu Khrist. Khublei shibun Trai ba kane ka por kaba kordor me pynïoh ïa ngi Blei, kaba ngi don kane ka por kaba kordor Blei ban ïoh ban ïa duwai. Pa Blei, me ong to pyntip ha nga ïa ki jingpan ïa ki jingdonkam Trai Blei. Ngi wan ban pyntip ha me ïa kine ki jingdonkam baroh khoit Blei. Bad ngi ngeit skhem kan don ka jingpynkhiah Blei. Da kane ka ktien ka jong me ko Trai kan pynkhiah ïa kine ki khun jong me Trai. Iwei pa iwei ko Trai kiba peit, ba shah shkor, ba sngap ïa kane ka jingkren ka ktien ka jong me Blei. Ai nguh ïa me Trai ba ïeit jong nga Trai, nga duwai ko Pa, da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth nga duwai nga pan bad nga ai nguh. Amen. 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 Blei un kyrkhu ïa phi, Blei un pynkhiah phar ïa ka jingim ka jong phi, ïa ka jingshah shkor ka jong phi ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Te kane ka por ngin ïa leit sha ïa kine ki jingduwai kane ka por. Ngin ïa leit ïa kine ki jingduwai kane ka por ma. Nga ong ïa phi da shisien ki khun ka jong me, ba ngin ïa shah ma ban ïa duwai lang da kine ki paralok kiba donkam ïa ka jingduwai. Ngin ïa leit ban ïa duwai kine ki mat jingduwai kaba nga la thoh hangne ba ki la ai lypa mynne, mynsngi, te nga kwah ba ngin ïa duwai kine ki mat jingduwai, ma ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Hooid, don na pdeng jong phi kaba U Blei u la leh kam ba ïa ka jingim jong phi. Ai nguh ïa U Trai. Blei jong ngi u la dep pynkhiah ïa phi. Lei jong ngi la dep pyllait lut ïa ka jingmut jong phi. Tang ngin ïa duwai ha kane ka por ïa ka jingduwai kaba nyngkong, ngan pule saw tylli saw tylli ki mat jingduwai. Namar kata ngin sa ïa duwai lang ha kane ka por. Kane ong phi sa shisien katba phi nang duwai ïa kiwei, U Blei un nang pynkhiah ïa phi kumjuh, ma. Ki long kmie ki long kpa ki samla ha kane ka por. Tang ngin ïa duwai. Kaba nyngkong, Jai Nington Kurbah. I ba don kane ka jingadik ha ka jingdih sikret dih duma. Bad U Trai un pyllait ïa phi, hooid phi sngewthuh ïa kane ka jingmlien basniew ban dih sikret dih duma. Kaba la phi la adik, U Trai un pyllait phar ïa phi na kane ka jingmlien basniew. Kaba ar ngin duwai ïa i Badahunlang Nongrum. I ba don ïa kane ka jingpang ha ka shyntur, ngin duwai. Ynda ine i kong, U Trai un pynkhiah ïa kane ka jingpang ha ka shyntur. Phi don lang bad ngi ha kane ka por, katba ngin nang duwai, ngeit U Jisu, ma. Ngin duwai na ka bynta ine i kong Bethsheba Syait. I ba don ïa kane ka jingpang, ngam da tip ha kane ka jingpang ba phi thoh hangne. Nga kwah kito kiba phin thoh em thoh shai, ma, ba ine thoh shiteng ngam sngewthuh. Kito ngin duwai da ka jingngeit, mo, i ba don ka scabies ïa uta, scabies ngam da tip ka jingpang scabies ïa kata. Te ngin ïa duwai ha kane ka por, U Blei un pyllait, un pynkhiah phar ïa phi. Nangta ngin duwai na ka bynta i ba saw, ngin duwai na ka bynta i khun jong i, ba kong ba Shimti Malai. I ba don ïa kane ka mynsiem jingpynkyndit haba thiah, ne shu kyndit beit, ba long ka jingthut ka jingwit. Te ngin duwai ïa kane ka mynsiem ba shukor, kaba pynkyndit, kaba pynthut, Trai un pyllait lut, Trai un pynkhiah. Tang leit ban duwai ïa kine ki saw tylli ki mat jingduwai ha kane ka por, U Blei un pynkhiah. Tang ngin ïa duwai lang. Trai Jisu, nga wan sha me Blei bakordor Trai, nga ainguh ïa ka jingpynkhiah jong me Trai, nga ainguh ïa ka jingpyllait jong me, nga ainguh ïa ka snam ka jong me ko Trai, ainguh ïa ka kti ka jong me ko Trai, nga duwai A Blei ïa kine ki khun ka jong me Blei. Trai Jisu Trai, na Jai Nington Kurbah ha kane ka por, Trai un long ba la lait noh Trai na ka jingmlien basniew, na ka jingdih kiad, na ka jingdih duma dih sikret A Blei bakordor Trai, un leit noh syndon A Blei. Trai, kane ka mynsiem ka jingpynthut jingpynwit ko Trai, ka mynsiem ka jingpynbang baroh kin leit noh A Blei. Trai un long ba la lait noh ko Trai na kane ka jingdih sikret dih duma A Blei. Trai un dang ngiah noh syndon A Blei bakordor Trai. Pynlah ïa u Trai ba jong u Trai, nga da duwai ko Trai na i kong Badahunlang Nongrum ha kane ka por Trai, ko don ïa ka jingpang ka shyntur jong ka Trai, nga da kren ïa ka jingpynkhiah bad ka snam ka jong u Jisu Khrist Trai. Ka shyntur jong ka Trai ka long ba la khiah noh bad ka snam ka jong u Jisu ba na Nasareth. Nga release noh ïa ka jingpynkhiah, nga release noh ïa ka jingpyllait lut bad ka snam ka jong u Jisu, bad ka snam ka jong u Jisu. Me long u nongpynkhiah, me long u nongpyllait A Blei. Nga duwai ko Trai na i kong Bethsheba Syait ha kane ka por, ba don ïa kane ka jingkang ka scabies A Blei bakordor Trai, nga da kren ïa ka jingpyllait lut ko Trai, kane ka khñiang jingpang, kane ka jingpang ba don ïa ka met jong ko Trai ka long ba la leit noh syndon da ka kyrteng ka jong u Jisu ba na Nasareth. Kren ïa ka jingpyllait lut, kren ïa ka jingpynkhiah, kren ïa ka jingpynim Blei jong me ko Pa. Pa ba i long ba la khiah noh syndon A Blei na kane ka jingteh, na kane ka jingkhum, na kane ka jingpang A Blei. Pa ba nga da duwai noh ko Trai na i khun, na i kong ba Shimti Malai ha kane ka por A Blei. Ba don kane ka mynsiem ba shukor kaba pyntieng pynsmit A Blei, kaba pynduh thiah pynduh dem. Trai nga hukum kane ka mynsiem baroh ha kane ka miet hi la pynwai noh Trai. Kane ka mynsiem ba shukor kin leit noh na ka bad ka ïing ka sem. Trai Jisu jong ka Blei bakordor. Na i khun jong i long i ba la khiah noh da ka kyrteng ka jong u Jisu ba na Nasareth, nga duwai nga pan bad nga ainguh. Amen. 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 Nangta ngin ïa duwai ka pastor, ngin duwai na i kong Blinda. Blinda Kharjahrin, ba don ka jingpang ring, ki thied bad ka jingpang gastric. Ngi duwai na jong phi kong, Blei un pynkhiah ïa phi ha kane ka por. Nangta ngi duwai na ka bynriew, ngi duwai na i kong Khamni Biat Sutnga, Khamni Biat Sutnga, don ka jinging ha ka um, don ka jinging ha ka umphniang mo. Bad ba dap shadem. Don kane ka jingmynsaw, ka jingthang ding. Ngi leit ban duwai na ka bynta jong ine i kong, ka don Trai pynkhiah phar na kane ka jinging ding ha ka umphniang mo, ngi sa kum hoi ka umphniang. Tang ngi ïa duwai Blei un pynkhiah phar kane ka ding kaba bam ïa ka met jong phi, Trai pynïap noh. Bad phi long ba la khiah noh shisha da ka kyrteng ka jong u Jisu, bad kane ka jingpang dap shadem ruh kumjuh Trai pynkhiah noh phar mo. Te ngi duwai na ka bynta kaba hynñiew, ngi duwai na ka bynta kong Twinkle Shadap ban ïaineh ban shakri ïa u Trai. Donkam palat ba phin ïaineh ban shakri ïa u Trai. Ma phi bad ka ïing ka sem phi shakri beit ïa u Trai. Ha ki por baroh shakri ïa u Trai. Ngeit beit u Trai pynim ïa phi bad ka ïing ka sem ka jong phi. Nangta kaba phra ngi duwai ïa i kong Biansi Roini mo, u Trai u la pynkhiah, hooid, ine i kong i dei i iba ainguh ïa U Trai. Ngi ïa duwai ïa kane ka taïew ba la dep, ym dei kong? Ki don ïa kane ka jingpang stroke kaba ring ïa ka dur khmat ka jong phi. Hynrei ngi la ïa duwai bad U Blei u la pynkhiah ïa ka dur khmat ka jong phi. Ainguh ïa U Trai. Ha kane ka por phi don hangno, Blei u la pynkhiah phar ïa phi na kane ka jingpang, na ka jingring ka dur khmat ka jong phi, bad mynta phi wan ban ainguh ïa U Trai da shisha. Dei ban ainguh kumne, U Blei u shem sngewbha. Ym dei ba haba U Blei u la leh ei ei ïa phi shu sngap la ka sngap, sngap khlem da ainguh, khlem da sngewnguh ïa U Trai. Blei pynkhiah phar ïa phi mo. Kong, ïa kaei kaba U Blei u la leh isynei ïa phi, ïaineh bad U Trai. To ngin leit ban ïa duwai kine ki lai tylli, bad ngin leit ban ainguh ïa i kong Briansi Roini kane ka por ïa ka jingpynkhiah ka jong U Blei ïa i. To ngin ïa duwai kine ki bad jingduwai. Trai Jisu bakordor, nga wan sha me Blei kane ka por da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Kren ïa ka jingpyllait, kren ïa ka jingpynkhiah, kren ïa ka jingtap ka snam ka jong me ko Trai. Kan long ïa ki khun me ko Trai, kaba nga pule ka kyrteng ka jong ki Blei bakordor. Trai, na kong Blinda Kharjahrin Blei ba don kane ka jingpang thied ko Trai Jisu bakordor, kaba ring ki thied ka jaw Blei ka met ka phad. Long ba la khiah da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth, bad kumjuh Trai kane ka jingpang gastric kan leit noh syndon noh. Ha kane ka miet A Blei kan don ka jingpyllait luid ko Trai, kane ka gastric, kane ka jingpang thied kan leit syndon ka kyrteng ka jong U Jisu. Trai nga da duwai ko Pa. Trai na i khun A Blei bakordor, Trai A Blei nga da kren ïa ka jingpyllait luid A Blei. Pa ba ïeit Trai Jisu, ïa ka jingpyllait, ïa ka jingpynkhiah jong me ko Trai. Ka don ka jingpynkhiah, ka don ka jingpyllait, ka don ka jingpyrem ka jong me ko Pa ba ko Trai. Pa ba ïeit Trai na i ka Kamni Biat Sutnga kane ka por. Pa ba ïeit nga da kren ko Trai kane ka jingmynsaw, kane ka jingingding A Blei bakordor ha ka met jong ko Trai Jisu, nga da kren noh ïa ka jingpynkhiah jong me ko Trai, nga da kren ïa ka snam ka jong me Jisu bakordor. Kane ka ding ko Trai kaba bam ïa ka met jong ko Trai Jisu, kan da duh, kan da dam, kan da lip noh syndon. Kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth, ka snam ka jong me ko Trai ka la tap noh Trai Jisu. Ha kane ka miet hi Trai kan don ïa ka jingpynkhiah na kane ka jingsuh jingthar, kane ka jingdap shadem ruh kumjuh. Long ïa ba la khiah ha kane ka miet A Blei, nga da kren A Blei ko Pa bakordor Trai. Pa ba ïeit Trai Kamni Biat Sutnga kane ka por. Trai kane ka ding kaba bam ïa ka met ko Trai kan long ba la khiah noh da ka jingpang shadem baroh. Long ba la khiah noh da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth A Blei. Trai na i kong Twinkle Shadap A Blei bakordor Trai. Ba in ïaineh ha me ko Trai ban shakri, ban ïa mane, ban leh ïa ka mon ïa me ko Trai. In ym sngewthait, in ym sngewlwait, ban ïaineh bad me Jisu. Trai nga da duwai noh ha me ko Pa, nga da aiti noh sha me da ka khun jong me Blei. Pa bakordor nga da duwai ruh ko Pa ba ïeit Trai na i kong Briansi Roini kane ka por A Blei. Ainguh ïa ka jingpynkhiah jong me ko Trai, ka pynkhiah complete A Blei jong Trai. Ïa ka ïing ka sem jong ko Trai, ïa ka jingim jong ka baroh khoit A Blei, ngi ainguh ba ngi sngewnguh ba me la pynkhiah ko Trai ka. Trai ba ïeit ba kan ïoh tip ba me long U Blei ki kam ba, U Blei jong ka jingpynkhiah, Blei jong ka jingpyllait. Nga ainguh ïa me Trai kane ka por. Me long U Blei ba me sngew ïa ka jingduwai Trai. Kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth nga duwai, nga pan bad nga ainguh. Amen. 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 Duwai ka point kaba khyndai kaba ngi ïa duwai kane ka por. Gradien, Gradin. Ngi duwai na i Gradien Ryntathiang mo. Ngi duwai mynta i lok jong i. Ine i lok jong i iba im long faithful, i la phet noh, i la klim noh shawei, to ngi duwai mo. Trai yn ktah i. Ki dei ki mynsiem ka jingawria mo, mynsiem Jezebel. Ki dei ki mynsiem ksuid, ki mynsiem awria ne. Phi im tam dei shuh tang ki khynnah ruh. Longkmie ki longkpa baroh don la ki jong ki tnga, ki lok, ki khun ki kti ruh ym sngewdap ym sngewhun. Pyrshang wad biang sa shawei. Kine ki dei ki mynsiem jong ka, ki mynsiem ka jingawria, mynsiem ka jingklim sih. Ni, te ngi duwai ngi sneng ïa ki mynsiem ba shukor baroh. Te kin kynriah noh. U Trai un ktah, u Trai un plie ki khmat. Namar balei? Ba la shah tap matlah ha u Soitan ki dei ki mynsiem. Nga ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, sumar namar kane mo. Phi ki longkmie ki longkpa ki samla ruh sumar bha ïa kane. Phi ym dei ban pyndonkam palat ïa kane ka phone, kane ka mobile phone, namar dei da kane ka phone hi kaba long ki dei ki baroh. Nga ong ïa phi kumba nga jinghikai na ka por sha ka por ka long ba pyndonkam ïa ka phone tang namar ban ïa phone, tang kumta hi nangta haba sngap ïa ka jingkren ka ktien ka jong U Blei, tang kata wat nym peit kai shane shatai, kan ym long namar kan ïalam ïa phi, phin ym lah teh lakam ïa lade. Teng teng phi mut ban peit tang iwei i la poi shibun kiei kiei. Kumta hi. Ba u Soitan, nga ong ïa phi, um dei bieit. Un ïalam ïa phi khyndiat tok shi tok, tok shi tok, tok shi tok. Wat nym mlien ki longkmie, ki longkpa, samla ruh wat nym mlien ban ïa SMS kai, ban ïa kali kai ïa ka bneng ka khyndew. Nga ong ïa phi wat nym peit shata namar balei phin ym shan, nga ong ïa phi. Kan ym don Samson. Nga ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, tang ban ai mynsiem ïa phi, nga ngeit kan ïarap ïa phi shibun. Te ngin ïa duwai na ka bynta ine i kong Teo Lindaris, ngi duwai ba U Blei un ktah ïa i, Trai un pynim, Trai un pynkhiah noh ïa i, Trai un ai ka mynsiem ba shukor, ka mynsiem ba bymman baroh. Trai un plie ki khmat ban ym shah shukor sha u Soitan, wan phai noh sha U Trai da ka jingkylla bamut, wan phai noh sha ïing sha la u lok u tnga, khnang ba kan wallam ïa ka jingsuk ka jingkmen. U Soitan u pynlehraiñ kumne, nyngkong u riam u pah na kumne kumtai, khatduh em u pynlehraiñ. Te ngin ïa duwai kane ka por. Nangta ngin ïa duwai na ka bynta ka ba 10, ngin duwai na ka bynta ine i kong Teo Linna Marngar, kong Teo Linna Marngar, ba don kane ka jingpang mynta la lai bnai ba don kane ka jingpang. Ngin ïa duwai kaba U Blei un pynkhiah ine i kong na kane ka jingpang. I long ba la khiah noh syndon na kane ka jingpang, na kane ka jingteh jingkhum. Ngeit phi don mynta phi peit kane ka program, ngeit U Jisu, Trai un pynkhiah, Trai un pyllait. Nangta ngin duwai na ka ba 11, Daiophi Ryngkhlem. I don kane ka jingpang khlieh, ngin ïa duwai kane ka por, kane ka Daiophi, i ba don kane ka jingpang khlieh, ka jingkieng, ka jingsuk. Nangta ka ba 12, ngin ïa duwai na ka bynta ine i Nikiliansi, hooid, Nikiliansi. I ba don ka jingpang khlieh bad ba leh kulmar. Kine mo, ngin ïa duwai kane ka por, ngin thap kine ki mynsiem ba shukor baroh kiba wan ban attack kine ki khun ka jong U Blei. To ngin ïa duwai. Trai Jisu, nga wan sha me Blei kane ka por, da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth, Blei, nga kren ïa ka jingpyllait, nga kren ïa ka pynkhiah, nga kren ïa ka jingtap jingsait, ka snam ka jong me Trai kan long, Blei, kine ki khun jong me Blei. Hangno kaba ki don, Blei, kan don ka jingpyllait, kan don ka jingpynkhiah, kan don ka jingpynim Blei. Ka jong me ko Pa bakordor, nga wan sha me Blei, nga da duwai noh Blei ïa ka jingpynkhiah, O Jisu bakor. Nga duwai ko Trai lok jong ine i Bah Gradin Ryntathiang ha kane ka por, Blei bakor. Trai, haei kane ka tnga jong u ka don, Blei bakor, Trai, nga da duwai ktah noh mynsiem bakhuid. Kane kan phet noh ko Trai, haleluya, Trai, kane ka por kane kan phet noh. Trai, kane ka mynsiem ba bymman ba shukor kiba tap matlah ko Trai ka. Kin leit noh sha Trai, nga sneng noh ha kane ka miet ka mynta, kin leit noh da ka jingim jong u Trai ba kan wan phai noh sha me da ka jingkylla bamut, kan wan phai noh sha la ki khun ki kti, sha la u lok u tnga jong ka Blei. Hangno kaba ka don Trai mynsiem bakhuid, pynkynduh noh da mynsiem bakhuid jong U Blei. Pa Blei, nga da kren ïa ka jingpyllait, nga da kren ïa ka jingpynkhiah, nga da kren ïa ka jingpynim ka jong me Trai. O Jisu, nga ainguh ïa ka jingpynkhiah, O Jisu, nga ainguh ïa ka jingpyllait lut jong me ko Pa. Trai, nga da duwai ko Trai, ine i kong Twing Lina Marngar, kane ka por ba don kane ka jingpang kaba bat ka met ko Trai, mynta la lai bnai nga hukum kane ka jingpang ka dei ban kut noh ha kane ka miet, ka dei ban leit noh sha Blei. Bad i long iba la khiah noh sha da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth, Blei, nga kren ïa ka jingpyllait lut ka snam ka jong U Jisu. Trai, nga da duwai ko Pa ba ko Trai, ine Daiophi Ryngkhlem, kane ka por ba don kane ka jingpang khlieh, Blei, kane ka por kane ka jingpang khlieh kaba kieng ba long jingthut jingvit, kane ka por kan leit noh na mynsiem ba shukor baroh. I long iba la lait lut shisha na kane ka jingteh, na kane ka jingkhum, na kane ka spirit baroh ba shukor, nga da beh noh da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth, Blei bakor. Trai, nga da duwai ko Trai, Nikilinsi, ha kane ka por Trai kan don ka jingpyllait lut jong me ko Trai, kane ka jingkieng khlieh, kane ka jingleh kulmar baroh, kane ka mynsiem kaba shukor kaba long ka jingthut ka jingwit kane ka por, nga beh noh da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Kan don ka jingpyllait lut, kan don ka jingpynkhiah ka jong U Jisu, kan wan ka jingshemphang briew, kan wan ka jingtip briew ko Trai. Kane ka mynsiem kaba long abnormal kane ka por kan leit noh sha ka kyrteng ka jong U Jisu. Trai, nga da kren ïa ka jingpyllait lut ka snam ka jong U Jisu ha kane ka miet hi. Trai, kan da ïoh khiah noh phar ka kyrteng ka jong U Jisu. Ainguh ïa ki pynkhiah jong me Trai. Kyrteng U Jisu ba na Nasareth nga duwai, nga pan bad nga ainguh. Amen. Amen. Ngin ïa duwai. Kaba 13, ngin ïa duwai na ka bynta ine i kong Sio La Pasam, Sio La Pasam. Duwai na ka bynta ka ïing ka sem ka jong i, Trai pynkhiah ïa ka bad ka ïing ka sem jong ka, ki khun ki kti. Bad ine i khun jong i, i don ka jingpang lamwir ma. Ngin ïa duwai na kine ki mynsiem ba shukor. Ba U Trai un pyllait noh ïa kine ki mynsiem ba shukor baroh ma. Nangta ngi duwai kaba 14, ngi duwai na ka bynta ine i Joshua Rymbai, i ba don ka jingpang jyrhoh, dap shadem bad shit met. Ngi kren ïa ka jingpynkhiah jong U Trai, U Trai pynkhiah. Ïa kane ka por ngi duwai na ka bynta kaba 15, ngi duwai na ka bynta ine i kong Banisha Lamare, i don ïa kane ka, in sa don kane exam kane next bnai ban wan. Bad i don, ïoh phi peit kane ka program mynta, nga ong phi para, wat nym sheptieng namar phi don, phi long stress palat ïa kane ka exam, phi sngew ba phin ym lah, phin ym lah, phin ym leh, phin ym lah ban thoh. Nga ong phi pat ym leh kumta. Ngeit beit, phi shu khreh beit ka kot, leit jingmut ban khreh kot, Blei u trei. Blei pynlah ïa phi mo. Wat nym pyrkhat da lade namar balei kan pynkthah khlieh ïa phi. Mynta ngi duwai namar ïa ba 16. Ngi duwai na kong Shu, ngi duwai namar ïa Shushila. Shushila Nongsiej. Shushila Nongsiej. U Trai un plie lad ban ïoh shna ïing noh da kawei. Namar ba ka ïing ka la jot, ka la pait, ka la pra. Phi kwah ba U Blei un plie lad ïa phi ban pynshna noh da kawei ka ïing. Ngi duwai U Blei un plie lad ïa phi mo, ban pynïoh shna da kawei ka ïing. Wat nym duh mynsiem, wat nym rit mynsiem. Ngeit ha U Blei jong ngi. Blei jong ngi da Blei ki kam ba, Blei jong ngi Blei jong ka jingkyrkhu. Nangta kaba 16, kaba 17 ngi duwai namar ïa kong Balinda Diengdoh, ngi duwai namar ïa i Rikentiew Diengdoh mo, ba shem jingeh ha ka jaka pule. Ba i don ha jingpule sha hangtai sha Bangalore. Tang ngi leit ban ïa duwai namar ïa i Rikentiew Diengdoh kane ka por. Lada phi peit ïa kane ka program ngan ong ïa phi, aiti ïa lade sha U Blei, U Blei un don ryngkat lang bad phi ïa kane ka jaka. Kan don ka jingshem sngewbha ka jong U Blei ha ka jaka ba phi pule. Wat nym rit mynsiem, wat nym pyrkhat palat, aiti ïa lade sha U Trai, U Blei un don ryngkat lang bad phi. Mo, buh nyngkong ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. Pynlait na shibun kiei kiei ki jingïakynduh. Tang ngi leit ban duwai ïa kine ki san tylli ki mat jingduwai kaba nga la pule ïa phi kane ka por. Tang ngi ïa duwai lang ïa kine ki mat jingduwai. Trai Jisu, nga wan sha me Blei bakordor Trai, nga duwai ïa kong Sio La Pasam kane ka por Blei, nga da duwai ïa ka ïing ka sem ka jong ka Blei. Nga da kren ïa ka jingpynkhiah jong me ko Trai, ka ïing ka sem, ki khun ki kti ka jong ka Trai. Kyrpang ïa ki khun ki Trai ba don kane ka jingpang lamwir, kane ka mynsiem ba shukor baroh kiba attack A Blei kane ka por, nga da kren ïa ka jingpyllait ka snam ka jong U Jisu. Kren ïa ka jingpynkhiah bad ka snam ka jong U Jisu. Kren ïa ka snam ka jong U Jisu. Ka don ka jingpyllait, ka don ka jingpynkhiah bad ka snam ka jong U Jisu. Trai, nga da kren ko Trai ïa Joshua Rymbai kane ka por. Ba don kane ka jingpang jyrhoh, long ba la khiah noh na ka jingjyrhoh, long ba la khiah noh na ka jingdap shadem A Blei bakordor, long ba la khiah noh na ka jingshit met ruh. Da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth nga kren ïa ka jingpyllait, nga kren ïa ka jingpynkhiah bad ka snam ka jong U Jisu. Trai, nga da kren ruh ko Pa bakordor Trai ïa Banisha Lamare kane ka por A Blei ba ïeit jong ko Trai. Kren ko Pa ba ïeit Trai ïa ka jingpynkhiah jong me. Kren ko Trai ïa ka jingpyllait luid ka jong me ko Jisu bakordor. Trai, kane ka mynsiem ba shukor ko Trai kaba wan ko Trai ban pynban khia ko Trai. Ïa ka kan da leit noh syndon da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth. O ai nguh ïa ka jingpyllait jong me. O ai nguh ïa ka jingpynkhiah jong me Jisu bakordor Trai. Duwai ko Pa bakordor Trai, Blei jong ko Trai, ka jingdon ryngkat jong me. Pa ba ïeit, nga da kren ïa ka jingpyllait luid jong me ko Pa. Trai, nga ai nguh ba nga da duwai noh ko Trai mynta ïa Bah Shania. Trai, kane ka por ba don kane ka jingpang liver A Blei bakordor Trai. Nga da kren noh ko Trai, na liver jong u Trai long ba la khiah noh Trai, na ka jingpang stem ka long ba la khiah noh na ka met ka jong U Blei. Da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth long ba la khiah noh shisha Blei. Trai, nga da duwai ko Trai ïa kong Soshila Nongsiej kane ka por Trai, me da plie lad noh ko Trai ïa ka. Pa ba ïeit Trai, ba kan ïoh ban shna ïa ka ïing A Blei bakordor Trai ha ka jingkyrkhu jong me. Me da kyrkhu ïa ka trei ka ktah, ïa ka bylla ka sngi ka jong ka Blei. Pa ba ïeit, ba ka ïing ka sem u lok u tnga jong ka ruh Trai, ba kan ïoh shna kane ka ïing da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth A Blei. Trai, nga duwai ko Trai ïa kong Belinda Diengdoh kane ka por A Blei. Pa, ïa ki khun jong ngi A Blei bakordor Trai. Ba don ko Trai kane ka mynsiem ba shukor kaba long attack ko Trai ïa ka bad ka ïing ka sem Trai, kan leit noh syndon A Blei. Trai, kane ka jingpule puthi jong ko Trai kan ym don kano kano ka jingpynpep, ka jingpynthut ko Trai, ka mynsiem ba shukor kaba wan ban attack kan leit noh syndon A Blei. Trai, nga da duwai kan don ka jingshem sngewbha, kan don ka jingker ka jingkah bad ka snam jong me ko Trai, ka hangno hangno kaba ka ïaid kaba ka ïeng, kaba ka don A Blei bakordor, kan don ka jingdon ryngkat ka jong me, kan don ka jingkah ka snam jong me ko Trai. Kano kano kaba sniew kan ym wan na ka jingim jong ka Blei. Ai nguh Jisu ba me sngew ïa ka jingduwai. Da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth nga duwai, nga pan bad nga ai nguh. Amen, amen, amen. Trai un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh ha kane ka por kaba mynta. Te ngin leit ban ïa duwai na bynta kine ki jingdonkam ki jong phi hangne. Kine ki comments kiba phi la comment hangne shibun, ngin ïa duwai katkum ki jingdonkam ki jong phi, U Blei un ai bor ïa phi wei pa wei. Te ngin ïa duwai kane ka por, Blei un pynkhiah, Blei un pyllait phar ïa kita ki jingdonkam ki jong phi mo. Ngi ngeit U Trai Jisu, Blei u tip ïa kita ki jingdonkam ki jong phi. To ngin ïa duwai lang kane ka por na bynta kine ki mat jingduwai ka jong phi, kine ki jingdonkam ka jong phi. To ngin ïa duwai lang hangno hangno ba phi don kane ka por, ba phi la share kine ki prayer point hangne. ngin ïa duwai ïa kane ka miet ka mynta. Trai Jisu, nga wan sha me Blei, nga duwai ïa kine ki khun jong me baroh khoit, A Blei bakor, Trai, kiba la phah, kiba la send. Trai Jisu A Blei, ïa kine ki mat jingduwai ka jong ki A Blei, katkum ki jingdonkam jong ki A Blei kane ka por. Nga da kren ïa ka jingpyllait, nga da kren ïa ka jingpynkhiah, nga da kren ïa ka jingpynim ka snam ka jong U Jisu Khrist kan long Trai ïa kiwei pa iwei ko Trai. Ka don ka jingpang, pynkhiah, don ka jingduk ka jingthngan, ïoh ïa ka jingpyllait luid A Blei. Don ka jingshah teh shah khum ko Trai, kan ïoh ïa ka jingpyllait luid A Blei. Trai, kaba donkam ïa ka jingkyrkhu, me da kyrkhu Trai, ka trei ka ktah, ka blai ka sngi, ka blai ka sngi ka jong kiwei pa iwei ko Trai bakor, nga da kren noh ïa ka jingpynim, ïa ka jingpynkhiah ka jong kiwei pa iwei ko Trai kane ka por. Ba la tap, ba la sait noh da ka snam ka jong U Jisu. Ai nguh ïa ka jingpyllait, ai nguh ïa ka jingpynkhiah ïa me ko Trai. Ïa kine ki khun jong me Trai, iwei pa iwei A Blei, hangno hangno kaba ki shong, kaba ki don A Blei, kin sngew ïa ka jingpynkhiah, kin sngew ïa ka jingpyllait jong me ko Trai. Ïa ka met bad ïa ka mynsiem ka jong ki A Blei ba ïeit jong Trai. Ha kane ka miet, ïa kaba kin thiah da ka jingdon ryngkat, da ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ba kin khie ha ka sngi ka step ba lashai da ka jingkmen ha ka met, ha ka mynsiem A Blei. Trai, nga da duwai ïa ki khun ki kti jong ki ruh kumjuh baroh khoit A Blei. Ki ruh kiban sa thoh exam A Blei ko Trai, ka sngi ba lashai, ki ruh kiba la dep thoh ruh ki subject bapher bapher, men long ryngkat A Blei bad kumno ki subject kiba dang sah baroh A Blei, men long ryngkat bad ki A Blei bakor Trai, ki khun ki kti jong ki A Blei. Iwei pa iwei ko Trai, nga da aiti noh sha me ko Pa bakor. Ha kane ka miet kin ïoh ban thiah da ka jingkmen, da ka jingdon ryngkat jong me. Ai nguh Jisu ba me sngew ïa ka jingduwai. Da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth nga duwai, nga pan bad nga ai nguh. Amen, amen, amen. Ai nguh ïa U Trai kane ka por, ïa ka jingpynïoh ka jong U Blei kane ka por kaba kordor kaba ngi wan shakhmat ka jong u lyngba ki jingshah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei bad lyngba ki jingduwai. To U Blei un kyrkhu ïa phi ki khun ka jong U Blei hangno hangno ba phi don. Ba phi ïa shim bynta, nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi bad U Blei un ai bor ïa phi ha kane ka por kaba mynta, ha kane ka miet. Nga nong i khot ïa phi ïa ha kane ka miet da ka jingkyrmen, da ka jingsuk ha ka mynsiem, ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi, khie lashai da ka jingkoit jingkhiah ha ka jingmut jingpyrkhat. Nga don ki khun ki kti ka jong phi ruh, Blei un ai bor ïa ki ba kin lah ban khreh kot khreh sla ha ka jingïalam ka jong U Trai. Blei un kyrkhu bad Blei un ai bor ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Thiah suk, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kane ka taïew kaban wan ha kajuh ka sngi ba saw bad ha kajuh ka por 8 baje. Blei jong ka jingsuk un ryngkat bad phi. Khublei shibun. Amen. Amen.